Bad da to khnam la siat nalor lum thshan. La dei ha kata ba u syiem u dang thiah kai halor jingthiah. Khnam la hap na tnum. Prak la dei. Bad hangta u syiem jong ki hima maram u la ïap. Tang shu la ïap une u syiem jong ka hima maram, ki raiot ne ki paidbah jong ka hima maram ki la khih buk. Mano ba la leh kane? Dei tang u Lyngdoh Mathyrchan, briew ba khlaiñ bad ka ryntih bad khnam ruh. Tang ma u ba ïoh kumne khnam don mano mano. Dei kata ki la phah kyrwoh. Nangtei paidbah jong ka maharam ki la phah da kyrwoh. Ki ong ba ngin wan ban hiar thma ïa u Lyngdoh Mathyrchan ban pynjot kumba la leh kput ïa u syiem. Kumta ma ki ruh kin pynïoh ïa uta u Lyngdoh Mathyrchan ba leh kput. Une u Langïong haba u tang shu tip ïa kata, ong to, katkum ka kyrwoh ba ki la phah ma ki. Namar ha ka sngi kaba mynshuwa ka jingphah shithi kam dei da kaba thoh dodok. Lane kam dei da ka phone ba long mynta. Hynrei ki thaiñ ïa kata ka kyrwoh. Te ngi hangne te don kiba ong ka pyrniw, don ki ong sohsat. Hynrei ngi mynta ngim tip shuh ban pule kum kita ki dak. Hynrei ki ruh da ki tip bha. Te ba la tip ïa ka sngi ïa ka por, une u Lyngdoh Mathyrchan u Langïong u la ïawer ruh ïa ki lok ki jor para Lyngdoh. Mynta u syiem jong ka maharam un wan hiar thma ïa ngi, to ngin pynkhreh. Ngin pynnep bha ïa ki waitlam. Ngin shut bha ïa ki sum. Ngin khreh bha ïa ki stieh ban ïaleh bad ki. Nangta u la pynkhreh ban leit khlieh ki maw, u la peit tharai naei ki maram ki briew maharam kin wan ïaid. Te ka don ka lynti kaba shaneng lynter lum shan don bun ki lynti ki riewet. Hynrei kaba kham heh ka dei kato ka lynti ba sha Markasa ha Mawphanlur. Te u la leit khlieh ki maw ha kita ki jaka ki jaka kiba imat ba kin sa wan kiew halor lum Mathyrchan. Leit khlieh da ki maw, ïa ki maw bad mar khlieh pynmih shabar, buh noh shabar bad teh noh jyrmi. Leit wad jyrmi na poh khlaw, teh ïa ki ban shu pynneh. Namar tang shu pam byrni u maw, u ïa jyrmi u maw la tyllun. Maw la tyllun. Te ki la pynkhreh naduh Mawphanlur shaduh shane ter ter. Bad ki la pynap ki maw. Lada kin tang shu wan, tang shu wan kiew halor lum, pam noh jyrmi, kin len bup ki maw. Kin dei kita paidbah. Kumta ka la jia sha kumta. Tang shu dei ka por, katkum ka ïa kiba la buh kyrwoh. La leit peit shaei naei ki ïaid kita ki paidbah maharam. Tang shu peit nangtei na kine ki lum, la ïohi kitai shatai sha ki thaiñ Maloi Syiem. Bad ïa kane ka Nongrilot ki ong. Sha kane ka Nongrilot kham ïohi bha sha ino. Jan Mawroh, rum Mawroh khyndiat. Tuid paidbah leit blin pynïaid. Ki briew jong ka Mariaw tang katto katne ym don briew. Katba paidbah jong ka Maharam la hiar da ki briew jong ka hima ban pynïoh ïa kita kiba la leh beiñ ïa u syiem. Hynrei la ïohi ba ki la ïaid nangtei na Nongrilot. Ki kam ïa kawei ka wah, snat jong ka wah Umnamlang, ka wah Umthmaw. Ka wah Umthmaw, ki kam shiliang ka wah Umthmaw. Nangta ki kam ki leit ïa kane ka madan Pynthor Markasa. Bad ki poi sha Ïew Markasa. Ki ïaid sha Ïew Markasa. Bad ïa ïew markasa ki kiew ïa utu u rnap ïew markasa ban pynpoi sha Mawphanlur. Mawphanlur, ha. Hynrei kine ki briew jong u Langïong ki la ap bha. La ki wait, la ki stieh, la ki namnat, la ki sum. Te katba u paidbah jong ka Maharam ba tuid naduh nangtei na ka madan kti pynthor markasa, poi sha ka ïew markasa, bad ki kiew ïa utu u rnap ba sha jrong lum markasa, kim pat leh ei ei. Tang shu poi sha shiteng riat ba kin sa poi sha kliar u riat. Langïong la hukum ïa kita ki paralok jong u paidbah, shim mynta pom noh jyrmi. Jyrmi. Pom noh jyrmi, tang shu pom jyrmi, ki maw kiba heh bha kat sem sniang, sem sniang ruh lah ban pynaïu halor namar Langïong u long ba khlaiñ. Khlaiñ, ha. Ïa ki mawsiang u rah kai te. Te dei hangta. La dei hangta pat de tyllun ki maw. Tyllun ki maw, lynbuk ki maw. Ki lymbup ïa kitu paidbah ba wan hangta. Mut paidbah tang shu ïa kita ki maw ki la her nangtei na jrong, ki la pyrshang ban phet ban rieh, don katto katne kiba lait. Hynrei kiba bun la shah lynbup ki maw. Ki la ïap noh shiteng riat. Ki la ïap noh shiteng riat, don kiba lait ki phet shitai. Kito kiba dang kham shading ki dang poi sha thie sha ïew markasa, kim pat poi shane aïu. Ma ïohi ki maw mut ki la her noh pak, ki phai dien noh. Hynrei kito kiba poi shane sha jrong ka mut hangta ka mut la lynbuk maw. Don kiba la ïap, don kiba la shu shitom, don kibym shu ïap ler. Hiar buk sha ki jong u Langïong bad ki briew jong u ban leit rah waitlam. Tang shu poi hangta peit kito kiba la ïap, mat ïa ïap. Kito kiba nang sa im shim da ka waitlam pom. Kito kiba aïu kiba nang im synler synler imat kin sa aïu shim da ka waitlam dung pynïap. Ha kata nangta da la ïoh ito ki beh ito ki briew. Ki beh ito Maharam tang shu poi. Aïu ka mut kito kiba la kham kyndor ka met, kim lah shuh ban phet sha khmat. Ki pom da ka waitlam. Dei hangta da ki spah ngut la ïoh ban pynïap. Bad kine ki Maharam ki la phet noh shatei, poi sha Dom Sohphlang, ki jam ïa kato ka snat Umnamlang, ka um ban don ha ka pynthor kti markasa, katai shatai, ba ong ka wah um thmaw kaba mih nangne na shnong ban ïakynduh ïa ka wah um markasa ba ong Umnamlang. Hangta tang shu la poi shiliang kita ki Maharam ki la pyrta. Ki ong kane kam dei shuh ka hima jong phi. Phim bit shuh ban wan ïuh kjat. Kam dei hok ïa phi shuh ban wan tur klar. Kane kam dei shuh namar kata ka jaka ka la hap noh hima Mawïang. Kam dei shuh ka hap ma Maria. Te namar ba ki riew hyndai ki kheiñ hok ba kam dei shuh ka hima jong ki, kim shuh ban leit beh ïa ki. Kumta kim leit tur shuh hangta. Tang shu poi Dom Sohphlang. Hangne kim tur shuh shata namar katai shatai sha shiliang ka la dei ka hima jong ka Mawïang, kam dei shuh hima Maria. Te ki la phai noh. Bad haba ki la phai noh, ki la leit bud noh ïa kane ka banan markasa. Bad ka don kawei ka wah kaba mih na u Kliar Lum Matharshan. Ka wah Duid kaba tuid sha Mawphanlur. Na Mawphanlur ka hiar shathie sha ka madan pynthor kti markasa. Dei hangta ka don ka wah. Bad dei hangta ki la leit noh ban sait noh ïa ki waitlam jong ki. Ban sait noh ïa ki waitlam jong ki kiba la pom ïa ka snam kaba la khah snam. Ki waitlam jong ki kiba la khah snam. Ban sait pynkhuid noh ïa ka snam. Aïu. Nangta ban leit phai noh, ki la sait pynkhuid noh ïa ki waitlam ki tiar tar. Bad naduh kata ka por haduh kine ki sngi, ïa kata ka wah lane kata ka kut kata ka pynthor kti, Ki khot ïa kata ka um sait khlieh. Haduh kine ki sngi ruh ki nang khot ïa ka um sait khlieh. Bad nangne, nangne namar ki la leit phai noh sha la jong jaka. Ki Maram ruh ki la leit phai noh. Kine ki jong Langïong ruh ki la kiew noh sha la ki jong. Te kane ka long ba hadien kata ki la leit phai. Haba la leit phai, u Langïong u la sngewnguh shibun ïa u Basa Mawthadraishan ba da ka jingkñia lane ka jingai bor kyrpad jong u la kyrshan bor. Kumta u la donkam ban pynlong ka jingainguh aidem, ka kñia ka khriam na ka bynta kane ka jingjop thma. Khnang ba da ka jingainguh aidem bad ka kñia ka khriam, u Basa u Synken ka mut u lah ban ïarap ka jingngeit. Kumta u la pynlong ka jingkhawai hangne halor Lum Mawthadraishan, ka ïing jong Langïong kum u Lyngdoh Rangbah. Namar u Lyngdoh Ramsait bad u Lyngdoh Mawpait ki shaniah beit ha u Lyngdoh Mawthadraishan. Kumta la khot ïa baroh khoit ki para lyngdoh, nangta ki lok ki jor ban pynlong ka jingkhawai na kata kane ka jingjop thma ba ki la jop ïa u Maharam. Um lah ban myntur hangtei Mawthadraishan. Te hangta la buh ïa ka por ka ïa ban pynlong ka jingshad ka jingkmen, ka khawai ka dawai. Ha kata ka por paidbah la ïa wan. U Lyngdoh Mawpait ruh u la wan. U Lyngdoh Mawthadraishan, u Lyngdoh Ramsait ruh u la wan. U Lyngdoh Mawthadraishan kum u khlieh u pdiang sngewbha ïa baroh ba wan. Ka la long kaei kaei kaba sngewsih kane ka por. Hapdeng ka kmen ka risa, hapdeng ka shad ka kheiñ, u Langïong u Lyngdoh Mawthadraishan, namar ka dei ka por kaba shit, u phong tang ka jaiñboh kaba long ka patlun ha ki sngi jong ngi, hynrei kata ka por ym pat don patlun. Ki briew ki dang ïa boh. U phong tang ka jaiñboh. Bad namar ba ka shit u law noh ka sotti. U shong ha sngkup lane ha baranda. Bad ha kata ka por ki ong ïa ka ka kyrsiet. Ki ong ka kyrsiet. Kata ka baranda ba la khot mynta. U shong sngewbha hangta sadai. Bad u ïa kren ïa pyrthew, ïa bam kwai bad ki lok ki jor kiba wan bad ba ai khublei ïa ki. Katba kine ki paidbah kiba ïa wan ki ïarap kam. Kumno ban kit um, kumno ban shet ban tiew, ïarap kam. Te namar ka por kata ym pat don khiew. Ym pat don khiew shibun. Ki ïa shet jingshet ruh ki bun khiew khyndew. Bad ïa tong um ruh kim don khiew ban buh um. Ka jingbuh um jong ki long ki ktang sik. Da ki ktang sik. Te une u Lyngdoh Ramsait u don ka jingbishni kaba bun ïa u Lyngdoh Mawthadraishan. Markat kino kino ki kam baroh kiba la pyrkhat lane la leh hap kohnguh ïa u. Namar u Lyngdoh Mawthadraishan ka bor met ruh long ba khlaiñ ba heh, ban ïaleh bor met ruh ym lah. Ka jingstad ka jingnang ruh u long ba sian ba stad, ban ïaleh ka bor stad ruh ym nang. Hynrei u Lyngdoh Ramsait u shu don tang ka jingbishni. U ong ha kano kano ka por ngan ïoh ngan pynleit ïa u, ngan pynïap ïa u da kano kano ka buit. Dei kata ka jingkhawai. Haba la mih na shnong la khreh lypa la namnak bad la kynti. U ong ba ha kano ka por ba ngan ïoh lad, Ngan siat pynïap ïa u Lyngdoh Matyrshen. Te dei ha kata ka por u la wan bad u la buh noh ïa uto ka khnam ba namnat. U la buh noh ha kharai. Buh noh kharai. Ban buh nangta ban ïu nangta u sa leit sha ïing. Te ba leit sha ïing, katba u Lyngdoh Matyrshen u nang ïakren ïa pyrthei bad ki lok ki jor ïa bam kwai sadai bad shong hangta baranda. U Lyngdoh Ramseit u leh mynïarap kam. Leit peit ka shet ka tiew, nangta leit tong um. Te haba u la ïohi ïa u Lyngdoh Matyrshen u shong pyngngad bad ki paralok hangta ha baranda lane ha kyrsiet. U la leit u shim ïa ka khoh bad star bad ki ktang um ban leit kit um na syndiar um. Tang shu dap ki ktang u kit noh u leit phai. Tang shu poi hangta kharai u pynshet noh ïa kita ka khoh kit um da ki ktang. Bad u shim ïa u namnat bad ka rynting. U dem sor bad peit sor kano ka por ba i don ka chan ban ïoh ban siat ïa uta u Langïong Lyngdoh Matyrshen. Da ka jingpeit siar ka jong u, u la ïoh ka lad ha ka por kaba biang siat da uta u namnat ïa u Lyngdoh Langïong prok na ka kpoh. Namar ym don sopti, namar noh lyngkhuid, shong pyngngad, la dei na ka kpoh bad la dei na u klong snam. Ha kata ka por Lyngdoh Langïong u la kyrbeid kyrthat hangta ha, kyrbeid kyrthat hangta ha baranda. Baroh paidbah ba ïadon hangta u la leit ïalum, la leit ban ïarap na kata ka jingjia. Une u Lyngdoh Ramseit mar kata buh rieh ïa u khnam ban ryntih sha saiñum. Nangta u shim bak bak ïa ka khoh kit um. U kit noh ïa ka khoh bad u leit buh ïa ki ktang um ha kata ka jaka ba don ban buh ki ktang um. Mar kata u buh noh khoh, u leit sha ïing, u ïohi ba ki bun ki leit lum lymbuk hangta sha kup, hangta ïing jong u Langïong. Ma u ruh u la leit, u la pynsumar, u ong ani, u la ïam hangta. U ong ani mano ba la leh dusmon katne. U da ïam ha kata ka por ryngkat bad kita ki briew, u ïasumar, u ïam. Mano ba la leh ïa une u Lyngdoh jong ngi katne, u da ïam. Bad da pynsumar, da pynkhem. La pyrshang ban phut ïa u namnat, u la bud tang u siej tang khnam, hynrei u namnat la sah shapoh. Ym lah shuh. Kumta u Langïong u la ïap. Ha kata ka por ba la ïap u Langïong, ka jingkhawai ka la pjah sam. Ka la pjah sam. Te na la janmiet, Lyngdoh Mawpait bad Lyngdoh Ramseit ki la shu ai ktien tang katne. Phi ki khun kiba ha ïing sem, lano phin buh por ban pynkhuid ïa kane ka jingjia, ïa ka met jong u. Bad lada phi pynkhuid, sa ai khubor lem. Bad ki la khreh ban leit phai noh. Ka lok jong u Langïong, ka briew, ka long ka briew ba sien ba stad. Ka la don ki khun ki kti kiba la heh. Mar kumta, mar shu leit Lyngdoh Ramseit bad Lyngdoh Mawpait, ka la ong ko khun, khie mynta katto katne leit bud ïa u Lyngdoh Mawpait. Ki ïathuh kum khana kumno sha lynti. Bad katto katne khie leit bud ïa u Lyngdoh Ramseit. Ki ïathuh khana kumno sha lynti. Phi ïa ine khun leit bud wat pyni. Bud nadien nadien sngap sir. Kaei ba kine ki ïathuh khana ha lynti. Te katba ki mih na Mathyrchan ki leit sha Mawpait. Namar ka Mawpait ka dei ka shnong kaba la rim bha. Mynta ka la dep duh, kam don shuh, ka don hamar ka sah. Ka shnong Mawpait. Mynta da ka jingbun jong ki ksuid. Ha kato ka por ka mut ki phet shnong. Te la bud, ki la bud sir nadien. Bad la bud nadien Lyngdoh Mawpait. Lynter, lynter, lynti bad ki paralok. U la ïam sngewsynei. Da ka jingbynnud ïa ka jingïap noh jong Lyngdoh Mathyrchan. Da ong lano yn ïoh shuh ïa kumne briew ha ki hma jong ngi. Kumta haduh ban poi ha Mawpait u ïam lynter. Ki wan phai noh. U Lyngdoh Ramsek katba nang hiar na ki rnap lum Mathyrchan. Ane u ïam sngewsynei. U da leh sngewsynei. Tang shu la poi sha katei ka thaiñ hangtei shuwa ban poi shnong Ramsek. Lynti la jngai Mathyrchan. U kyrdem tum. U shah u kmen. U ong ha ka kti jong nga te. Kato ka jingkhlaiñ jong phi ka la kut. Ha ka kti jong nga kato ka jingkhlaiñ jong phi ka la kut. Shaei phin leit. Mynta u Lyngdoh Mawpait un leh aïu. Kham lah ma nga te. Ka bor kan shong sha nga. Baroh shi katta ka bor ka shong ha u Lyngdoh Mathyrchan. Hynrei mynta kan shong sha nga. Kumta ki wan phai noh. Ïa kine kiei kiei baroh ki khun ki la ïathuh sha ka kmie. Ka kmie ka la shu pynbeit noh, hai pyndep noh ïa ka met ïap ka jong u kpa. Bad tang shu la pyndep ïa ka met ïap jong u kpa. Ka khot ïa u Lyngdoh Mawpait, kam khot shuh ïa u Lyngdoh Ramsek. Kam phah kyrwoh shuh ïa u Lyngdoh Ramsek. Ka phah kyrwoh ïa u Lyngdoh Mawpait. Tang shu la dep pynkhuid ïa kane ka met ïap ka jong u kpa, ka kmie ka la ong kumne. Ko khun, katne ki leh beiñ ïa u kpa katba nang im u kpa. Katno tam kein ïa ngi, ngi don sa ki khun swet. Sa ngi ki khun sngap na ïa u mut, ym don jingmyntoi shuh. Ïa mynta mih noh nangne na Mathyrchan bad na ka Hima Mariaw. Ngin ym shong shuh hangne. Namar lada ngin shong hangne, ka jingjynjar kan nang kham bun. Kim kheiñ briew shuh ïa ngi. Kumta ki la phet noh shaphang sepngi na u lum Mathyrchan. Ki la ïaid wir. Katba ki poi shaei kin shong, shaei kin sah. Ki la ïaid wir noh shaphang sepngi jong u lum Mathyrchan. Hangta la sah ha ka hima, la sah ha ka hima jong ka Mariaw kane. Dei sa tang u Lyngdoh Ramsek bad u Lyngdoh Mawpait. U Lyngdoh Ramsek bad u Lyngdoh Mawpait kim nang ban synshar. Ki shu im tang ka ïa knieh bor uwei ïa uwei pat. Kim nang ban synshar ban khadar. Kane kim lah ban poi shaei shaei ruh em. Ha kaba kut ba ki sngewthuh ïa kata ka jingbym lah jong ki, ki la rai noh. Ki ong to ngin ïa wad noh da u syiem ba pura. Namar lada ngi don tang lyngdoh, ngi ïa knieh ïa ka bor para lyngdoh. Te lada don syiem ba pura, ngin ïa nguh syiem bad ngin ïa kohnguh beit ïa uto u syiem ma ngi ki lyngdoh baroh. Kumta ki la mynjur kumta. Wat ki la pyrshang ban ïa wad ïa uto u syiem, ban ïoh ban thung syiem ba pura. Ki la wad kylleng kylleng ki jaka, ym ïoh. Ha kane ka thaiñ kane ka ïew ruh ban uno u briew ba ibit Ban thung noh da u syiem. Ym ïoh. Kumta kaba kut ki la ïoh bad la shem uta u syiem. Nang thi na Riwar na Lumïapoh. Bad na kata ka shnong kaba kyrteng ka shnong Mariaw. La ïoh ïa uta u syiem na ka jait Shangoi. Na ka jait Shangoi. Kumta la shim ïa uta u syiem nang thi na Lumïapoh. Na ka shnong Mariaw. Bad la wanrah ha ka hima Mariaw. Kumta uta u syiem la shim ïa ka bor ban shim kum syiem kumba la ai bor da kine ki arngut ki lyngdoh bad paidbah. Kumta la shim kum lyngdoh ban synshar. Haba la poi hangta, une u syiem u la kylli, katno ngut ki lyngdoh phi ïadon mynshuwa ha kane ka hima? Ka jingïathuh ka long, ngi ïadon lai ngut. Uwei u lyngdoh Mathashan, uwei u lyngdoh Mawpait, bad uwei u lyngdoh Ramseh. Te u la kylli da u syiem u ong, haei ki don, u don khun ne em uta u lyngdoh Mathashan? Ki la ïathuh ki ong, ha jingshisha u don ki khun, u don ka lok. Te shaei, u kylli shaei ki la leit mynta? Ki la ïathuh ki ong, naduh tang shu khlad kpa, na tang shu pyndep ïa ka met jong kpa, ym tip shuh shaei ki la leit. Te u syiem u la ong, kata dei ban leit wad ïa kita ki briew. Ban leit wad ïa kita ki khun jong u lyngdoh Mathashan, shaei ki don. Te la pyrshang ban leit wad kylleng kylleng ki la leit wad. Ha kaba khadduh ki shem kita ka lok bad ki khun jong u syiem Langïong ki don ha ka shnong Patharkhnang, kaba don shathie sharum, shajan Klangrin, shadan Sangduli, kham shi rum. Ki la shem don Patharkhnang, ha ka shnong Patharkhnang. Hangta uta u syiem bad kita ki lyngdoh ki la leit ban khroh ban kjor ïa ki ba la kumno kumno ba kin wan phai biang sha ka jaka ba ki don. Bad ba ki wan synshar ïa ka hima ka sima. Ïa uwei na ki khun jong u Langïong yn buh kum lyngdoh jong u Mathashan. Ki la kren tar ko. Hynrei ka kmie lap bad ki khun ki ong, ngim treh shuh ban leit phai hangtei ka jaka bad ban leit phai ka hima Mariaw. Namar katto ki la leh beiñ ïa u kpa, katno ngi ki khun ki beiñ. Ki la pyrshang ban khroh ban kjor da kaba pyni ïa shibun ki jingpyni, hynrei kim treh ban wan phai. Ha kaba kut u syiem bad ki lyngdoh ki la ai ktien ki ong, ngin leit phai shuwa tang ba ngin sa wan biang. Kata ka kyntien ka jong ki. Kumta ki la wan phai noh bad kita ki la shong hi Patharkhnang. Mar ïa mih u syiem bad ki myntri, ka kmie ka la ai jingmut ïa ki khun, ka ong, ko khun, phin shong hangne te ym long. Sa shisien pat kin wan uta u syiem Mariaw bad kita ki lyngdoh. Mynta ki dang wan tang ma ki. Hynrei ka por ba kin wan, kin wanrah ki shipai ki suwar. Kin ring, kin pajut ïa ngi. Hangta ngim lah ban ïaleh. Te namar kata ngim shong shuh hangne Patharkhnang, ïa mih noh nangne. Phet noh nangne. Nangta ki mih nangto, ki phet noh. Bad ki poi noh sha ka hima Jyrngam, shathie sharum. aïu. Ki phai kumno shata. Da poi hangta ka kmie kaba stad ka ai jingmut ïa i khun. Kong kong. Hangne lada ngin shong hangne ruh kin nang shem. Kin wan wat. Te namar kata khnang ba ngin lah ban ïaleh ïa ki. Mynta to ngin seng noh da la ka jong ka hima. Bad ngin buh noh la ki shipai ki suwar. Lada u syiem jong ka hima Mariaw bad ki briew jong ka hima Mariaw ki wan ban ïaleh, ngin ïaleh da ka thma. Ngin pynkhreh da ka stieh, ngin pynkhreh da ka wailam, ngin pynkhreh da ka thma. Ym dei shuh ba ngin shu shah tan ha ki. Kumta ki la seng ïa kata ka hima bad la khot ïa ka ka hima Jyrngam. Hima Jyrngam. Bad haba la seng nangta la u syiem ka hima Mariaw. Bad ki briew ki lyngdoh hima Mariaw ki la mut ban leit. Ki sngewthuh ba ki khun jong u syiem Langïong ki la don ki shipai ki suwar. Kim nud shuh ban leit. Bad kim shym leit shuh naduh kata ka por. Dei namar kata ka daw ba ka hima Mariaw ka poi shaduh Patharkhnang, shaduh Sengduli, shaduh Porla bad kitei ki jaka. Haduh mynta ruh ka dang dei ka hima Mariaw. Nangta ïa kaei kaei kumba jyllung ka juk kaba myndai mynshuwa. Ïa kaei kaei kaba la ïaid kjat da u syiem jong kano kano ka hima. Kata ka jaka ba la ïaid kjat da u syiem ka dei ka hima jong uta u syiem. Kumta u syiem katba la ïaid u syiem Mariaw. Naduh nangne na Mathyrchan Mariaw shaduh shathie ka la dei noh ka hima Mariaw. Te ha kata ka por ka long kaba shitom shibun ban ïaid kjat. Ka jaka kaba la jngai. Te kumba ki ju long ki syiem dai, kawei pa kawei ka hima kam ju pynduh ïa ka khorsa. Ka khorsa. Kane ka khorsa ka long ba kine ki syiem ki ju khrong ka khajna ïa kawei pa kawei ka ïing kaba don ha kano kano ka shnong. Bad ïa kata ka khorsa ki dei ban rah ban ai u syiem jong ka hima. Bad u syiem jong ka hima u pynïaid ïa ka hima bad u siew tulop lane bai trei ïa ki lyngdoh ki syiem bad kiwei da kane ka khorsa. Te u syiem jong ka hima Mariaw, namar ban mih na Mariaw ban leit shaduh Porla, ban leit shaduh Riwiang, ban leit shaduh tei ha Mawroh, ba kumta ter ter ki jaka don shiphew ka thaiñ. Ban leit khrang khorsa, shim shitom mar ka jong ka palat. Dei namar kata u la shu ai bor noh u Syiem Rambrai. U ong ba kane kine ki jaka ki la kham jan ka hima jong phi. Namar kata sngewbha ban phah briew noh ma phi ban ïarap ban pynkhrong khajna lane khorsa ïa ki shnong kiba don kine ki thaiñ. Bad ïa ka jingïoh ïa kata ka khorsa yn siew sam pdeng u Syiem Mariaw, u Syiem Rambrai. Kumta kata ka la neh kata rukom la ïarap da u Syiem Rambrai ban pynkhrong khajna ne khrong khorsa na ka bynta u Syiem Mariaw. Dei namar kata haduh kine ki sngi phin shem ïa ki shnong ha kito ki thaiñ kum ka Riwiang bad kiwei ki Langrin, to ïa phin shem to ki ju khot ïa ki ki hima Arsyiem. Ki hima Arsyiem ki ong. Ki hima Mariaw Rambrai. Ki ong hima Arsyiem, Mariaw Rambrai. Te lada kano kano ka shnong ka leit donkam lane shu ong noh leit shim snat sordar mo, snat sordar lane kino kino ki kam. Lada ka leit ka hima Rambrai ruh long, lada ka leit ka hima Mariaw ruh long. Lada ki kino kino ki kam kiba donkam ki lah ban leit kano kano hima. Te haba la leh uno uno syiem neng jong kita ki shnong ka la long aiñ. Kata ka long haduh kine ki sngi ki ju khot ïa ka ki hima Arsyiem. Ki don ki jaka kiba ki long beit tang ha ki hima Mariaw. Ki don ki jaka ki shnong kiba long ki hima Arsyiem. Kata ka long ka khana na u syiem na u ne u Lum Matarsian. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Nga da kwah hi ïa kane ka story. Nga ong lada nga ngan tip tang ma nga. Ki khun jong nga kim tip. Lane kiwei pat ki paidbah lane ki longdien kim tip. Nga ngan khlad noh kane kan jah noh. Dei kata nga shu ïathuh puriskam lane ïathuh khana ki khun. Khnang ba ngim don kam te ïa kane ruh. Lada don lynti nga kwah hi ban pynmih hi da ka kot. Lada namar kane ka jingïathuh kane khana ngam don document. Ngam don document, ngam don kot don sla, ngam don ki document kiba biang ban pynshisha hynrei ka long tang khana pateng. La ka long kaba shisha ne ka long tang puriskam kai ngam tip. Tang ba ym dei ba nga hi nga tip ïa kine naduh hyndai namar nga dang mynta balei nga tip naduh hyndai. Shu don ki jingïathuh khana pateng ki ruh kiba mynta kim don shuh. Mynta ïathuh khana uwei u briew ba don na ka shnong Mawpait. Ba la wan phet shnong noh, ba la wan phet shnong ne Mawroh. Ba la tymmen ba mynta ym don shuh. Bad uwei u thaw jong nga ba sah hangne hi shnong hangne la ïathuh ïa kane khana. Te mynta kim don shuh. Ki riew tymmen kim don jingthoh jingtar. Ka long tang ki long tang ka khana pateng. Te kane ka jingthuh khana jong nga ruh ngam don document, ngam don jingthoh jingtar, ngam don sakhi satar. Ka long ka khana pateng. Ka long tang ka jingthuh pateng na ki riew tymmen. La ka long ba shisha lane ka long ka puriskam. Kata ruh ngam shym tip nga shu ngeit. Ka ïathuh ïa kaei ma nga sngew na ki longshuwa.